Kohmen ko parabi ha o Jesus Christ. Ka gospel ka bayo asngaw menta ka sngi kaya ho ingi bau Nicodemus ulay banyakandu ya o Jesus. Nicodemus uday ubriu barispa hakito kipor kijuk bau Jesus sedang ya ka kam ya lap ka jungu. Bad uday we nak nyaw pangut kitkot jang ka Sanhedrin. Mereka kapapulong yo balay kendo ya Jisu kadai namar ba uyo I dala ka jangki khmat ya ke ba Jisu le ki kampala ki ba ule hapdeng ki briu jang katoka juk yo le se ka jingkwa chungu kolong ba ngakwa bandan benta hana ki kam ki ba Jisu le Rega gospel ki athu yangi bau Nicodemus ulay banya kendo yaw Jisu ha kapormit kadi kapor jong ka kingdom hangne kapormit kam thau tang ya kata kapor ka bau Nicodemus ulay banya kendo yaw belay hare ka theuro ya ka kingdom jong ki jingmut jing perkhat ka jingu ka theuro ya kata ka jingting ka jing sir ka bau don halade yo le se don ar jingmut langan late dengan am late ladangan late ke ban sajiega ya kan ka spa ka pel ya kan ka kerdan ya kan ka syuki ka bangabat kumno ki briu kin kren de na kata ka daw huang ka bha bangan le ha ka jingdom knang ba ki we kinamla bani ya ke ka bangan le nre habaw le badnya kendu ya Jisu ong yo ba don kam ban khayu arsin don kam ban khayu arsin Barkane kala pelengo yaw Nicodemus udah ka bawang kumno ngala bandrung biang syaka po jeng me nama ngala he ngala san ken mau bahang ne Nicodemus upendon kam tang da kata kajing start perthe ka baudon uklem la ban pe phang yak ke bachelor ne yak ke pakan jamin sim ha ka jingim ka jungu dehang ne bau Jisu pen ken mau yo bayangi ke balakha lang ba ime ipa ho ngilang ki kunjung ikong ngilang kunjung iba hanrela dangi kwa balang ki kunjung blay don kam ban khangi lang ba ko bat omen sim ba khoi ka bapen ken mau ba ka jinglong do ka pha na ka jinglong men sim ha ka jinglong do ji ayu ngi sha te sha kum ha ke jong ka prthei re ha ka jinglong do ngi ka lalong ki kunjung blay bat khnang bangin la ban le ya ka ne Kenang bangila bane shimbenta haka jinglong mensim jong ublay idan kamban kaingi lang ba ko bat mensim bakoy bakane kade ke ba ublay pen kenmao ngi way pe way baladangi kwa balong ki kun ki jongu ngi don kam ban le ya kane don kam ben kha da ko bat mensim bakoy ban ngi baro ki badon hang ne ngila pediang ya kata lang ba ka baptisma bakoy kabangila pediang ha kabalang bat lang ba ka ne ka baptisma bakhot ngi ka lalong ki kun jong ublay haringi don kamro ban kan mau ba ka ne ka jingkhar sin kam de ka ta ka one time investment yo le sedan na pedeng jingi ka la biang tang bang la pediang ka baptisma bakhot mentang am don kam shu ban le kan mau ba wat hadin jong ka baptisma bakhot ngi baro ngi le pop ngi jingai na ublay Dina kata daw kane ka jingkar sin kade ka process man ka po ka bangas ngeo banga jingay na oblay lang baki pop kisang don kam baan kaya nga hakata korukom balang baki sakramen kilar ki ba per ka baka balang ka aingi ka khot ka werengi badon kam ban khangi bon sin ha ka jing im ben sim ka jingi kumba ka do ka don kam ka jingbam malakas ngi ka men sim ro ka don kam ka jingbam don kam ban psai ka Kenang bangila ban he ban san ha ka jingim ka jingi paka gospel apun ku dika da ka boong bakal ka be bat ngim tip she ka le ne she ka wan ha ka chukur komru ka jing persat jong men sim jong blay kala banjia ha ka do ko no kom ngi ba mene ha gospel unika de mos le ban ya kendo yo Jisu ha ka pormin yo le se blay ukren ro ngi ha ka kom ba per ha ka jingim ka jingi ke badan kame ko men ko para ni don kam ban pli la ka jong ke jingim
ngidon kan ban pli ya kecing mu cemperkat ngidon kan ban pli ya men sim kecingi kenang bau blay unla ban keren yangi parhabangi ngap ya kan kecing keren kecing blay klempep kan sedon kecing kala ha kecing im jengi ke bamal la kasngi ha kan ka mas bekoi tungin duai na ka bantai la de kenang banginom la kenang banginom kabri bigi khmat jingi na kini ki jingkhot sngop ha jong blay badon kam ban khai ngi man la ka por lang ba ka jingi e jong men sim ba khoi ai bo men sim ba khoi un tre kam hangi we pe we kenang bangin klein ka jing im men sim ka jingi bad habangi klein ka jing im men sim ka jing dum kan pet krat na ka jing im jingi bad na ka ing ka sem jingi ai bo jisu bang sai ba mi sip hak ne ka eucharist ba khoi un kar kho kar do ngi we pe we badun a ngi ya kata a ka jing klein ka jing shlor ban pan thamai yala de enyero yau jisu Christ